Nga aingo bat nga sngongo yo try ubo belai jeng yo Jesus Christ. Ubala le baha bat ngi im da kata jing baha ga jeng o. Kaburom baro ngi da ai syo belai. Bat ngamla ban kelet ipi ki paralok baro way pu way ba page kini ka channel. Kada ai ku belai ipi haga kerteng ke batiang bat ke badan bor ke jong try jengi Jesus Christ. Haga ne ke por ke bamenta. Bakadon kata ke kubor ke bu try bu akado anut jenga kabangan yathu shipi. Kata kalong ba hakini ki sngi kini ki ya ke bangim. Bangim de ban casting but ngim de ban nyosting ye kata ka jingwan ke jong try jengi Jesus Christ. Kalong ye ngai pi ban syarai. Kata kade na ketien jong belai na gospel jong Matius arpusan dekat ke bakat lai. Ketien ki bang kum ni ngap. Namar kata to syarai na ba pim tip ye ka sngi lemne ka por ke bawan ukun ubrel. Ngap. Kene kade kata ketien ke jong belai ke ba keren yengi ke baong yengi. Ke bangin syarai na ba ngimtip ikata ka sngi. Bat ngimtip ikata ka por. Jang ka jingwan utray jonge. Parlok kilok. Bangim de ban casting. Bangim de ban nyosting. Ban lesting. Ye kane ka jingwan ka jong utray jonge. Bat yanga ye pi ngi barok lang. Kebadan kami ngi bangin syarai. Kabangin duai. Kabangin ap kami ye utray jonge. Baun sawan. Namar kene kalong kan jia. Baru try jengi unsawan hi. Unsawan. Tang ka way kalong ngimtiap. Ka sngi ngimtiap. Ka por ngimtiap. Ka don kam ngai pi. Bangin syarai. Bangim de ban lesting. Bangim de ban casting. Naba kahima ki beneng. Kan langkum kini ki sipeungut ki tesuti. Ang kaju ina gospel Matius arpusan dekat ke beningkong ter pinsyam. Kahima ki beneng kalong kum kini ki sipeungut ki tesuti. Baki long sangut ki ba start bat sangut baki long ki ba biak. Kini ki ba start habaki shim ni ka syarak jong ki. Ki shimru lembat ke umpniang. Kini ki ba start ka teuno ya kita ki bangek bat ya kita ki ba le ka mon jong belai. Bat kita ki ba syakri yo belai, ki ba i yo belai, ki ba pensnyo bahai yo belai. Ka partai hi baro kawai. Kayo i ka jing im jong ki. Leng ba ka jingla. Leng ba ka jingla. Ka syarak hi. Ka pensyai ya baro. Baro ki ilot. Bat ka syarak klem ke umpniang ba. Kanom la ban syai. Ka teu kita ki bangek. Ki bangek yo Jesus Christ. Ki ba le ka mon jong o. Ki ba imbat o. Ki ba yait bat o. Bat ka pensnyo bahai o try. Bat kita ki ba le ka mon ka jong try. Ki ba start ika teu ba ya kita ki ba belai ucem snyo baha. Bat ki ba syarai. Ki ba syarai. Kini ki sangut ki ba biak. Ka teu kini ki sangut ki ba biak. Baki shim ya ka syarak jong ki. Bat kim trepat ban shim lembat ke umpniang. Kamut ba kini baro ki de ki bangek hi. Henry ki ngek. Ki don ke syarak. Ki ngek. Tang ba kim le. Tang ba kim suit nyew. Ya ka mon jong belai. Ki kain sting ya ka mon jong belai. Bat kim long ki beri ko ba syep ting yo belai. Ki ay bang. Bat ki snyo bang. Hagi jing snyo baha jong ka pertai. Bat ki snyo bang ki ay ki jing ijli ka pertai. Kim syep ting yo belai. Kim suit nyew yo belai. Ki don kata kerteng. Baki long ki bangay. Henry kim don umpniang hang ni. Henry ki yo tiak lengai ha ka pertai. Haka jingkan oi ka pertai. Pitip nem. Ka pertai bakan oi bahayu beriau. Kakan oi beriau.
On kala kan oi bun ki bru syangat bat ki yo tiak lengai no ha ke jing sngo bah ki jongka. Ha ke jing sngo bah ki jongka. Hari kini kiba start pat kiba try sitom. Bat kiba try sitom kiba im na bentau try. Bat kilong ki breu kiba ye kmi lenti. Kita kiba ngek kiba try sitom. Bat kiba im na bentau ga jong try. Bat kiba up kmi yo try lanon sawan. Namar unong lek kurim hi uwan. Onggan betip dia kata kesengi lem ne kapor. Kene kalong ka jia rengkat. Bat kalong kendit kan jia kane. Kam do poi perkat. Kini ke ki bangek ki balong kini ke sangut ke tesuti ki start. Ka teu ba kalong kini ki bangek ki ba ya up kami parabor yo try. Bat ki ba kami parabor. Namar kene kalong kan jia hai. Namar kene kalong kanlong ni. Namar kene bakalong bau jisun sawan ni. Un sawan ni. Hari kita ki ba start pat. Bat ki kami lenti. Bat ki up kami lenti. Man ka singi, man ka por. Yo try. Lanun sawat. Kumbaong na Isaya. Sao po dekat ke balai puai. Henry kita ki ba up kami yo try. Kin pen tmai bor. Kin her sejrang. Kum daki tabniang. Kum ki pukni. Ki mare. Kinom sngau thai. Ki yai. Kinom sngau liwai. Sngap. Kita ki ba up kami yo try. Kin pen tmai bor. Tongga ketien ki jomblai. Kin pen tmai bor. Kin her sejrong. Sngap. Dagi tabniang. Kum ki pukni. Ki yai. Kinom sngau thai. Ki yai. Kinom sngau liwai. Ki mare ro kinom sngau thai. Onga ketien jomblai. Yang ayi pi barok lang. Ki parlok ki lok barok. Bangin up kmi yuk try. Bat ngin kmi lenti yuk try. Lanun wan. Kini kiba start. Kiba yai kmi lenti baik. Bat kiba up kmi lenti baik. Yuk try. Lanun wan. Kiba start. Kiba syarai. Kiba ong naka kitab yang Daniel. Kat ar dekot kebalai. Kita kiba start. Kinten shine. Kum kajing syai ke syihid beneng. Bat kita pen kelabun syekahak. Kin longkum ki klur. Jiunom la jiunom. Kiba start, kiba syarai. Yo try. Bat kiba try nega bentah jong try. Bat kita galong kinten syai kum kajing syai ke syihid beneng. Ngerti jong belai. Kita ya pen kelabun syekahak. Bakin longkum ki klur. Jiunom la jiunom. Oh, syekahima ke jong try. Snap. Tungin keli lah dia. Ngin pek lah dia. Ngi parlok barok ki bangai. Lekat nungut lane. Lekat nungut ngila. Wanra syekahima jong try. Ngila pen kelas syekahak. Bangin yak longkum ki klur. Jiunom la jiunom. Syekahima jong belai. Namar kena ke jingwan ke jong try jong eh. Kumbong hang ne. Siting senya. Kajia. Wan ke jing perta. Ale wan lek tan no inung lek kurim. Kini ki sangut kiba ap kiba syarai kila mare. Bat kini kita suti barok kila lek. Bat lek tan. Kini kiba ladon lupa kumpeniang. Mut kini kita ki brew redep tray lupai mentau try. Bat kula dep lek ikamon ke jok try. Bat kita ni balap kami lenti yuk ta. Unong lek kurim. Nong lek kurim. Baun sawan. Wan kajing pertas ting senya. Bat ki mare. An ki mare. Bat kini ki sangut ki belong ba. Ki bamdan peniang. Ki bamdan peniang pat. Kelong kumno. Ano po yang tapat ki iba. Ngimle ni mentau try. Ngimle ni mentau try. Ru ngimdon. Omdon peniang. Hoi ngila tip. Ngila senyau tu. Ngila tip. Bau try jeng yun sawan ni. Bat ka jingwan ka jauh try jeng ngim tip. Eka taka sengi. Ngim tip. Eka taka por. Henry kelong mentah. Kelong hau pai syalade. Yit syalade. Baki yit syalade. Ngimle ni mentau try. Haka taka por. Bakan long. Yengi barok lang. Hang ni kini kisan ngot kipan keliang. Ka peniang. Na kini kibastap. Ay keliang lam yengi. Ka teu mut bakipan ka jingarap. Yarap lem mengikum no bangin lek.
Barok si katu kapor. Ki kain sting. Ki lek sting. Kim sut nyau. Barok si katu kapor. Kata kalong ba. Yengi barok lang hi. Parlok. Kapor bangi im mentalong ba. Ngim day ban kain sting. Kapor bangi im mentalong. Ngim day ban lek sting. Ia kena ke jingwan ke jong try jong yu Jesus Christ. Don nang don kalat ye pi. Nang don kalat ye ngi mentah bangin syekri yo belai. Nang don kata kalat ye ngi mentah kolong ka bangin le di mentah utrai. Nang don kata kalat ye ngi ke mentah kolong ba bangin yalap ye ka gospel ka jong try. Nang don kalat ye ngi mentah kolong bangin im de ban yai de mentah utrai. Ban pen snyau bahayo belai. Hari ko ki perlok barok. Namar unong lik kurim uwan. Steng senia kumhang ne puli pinilap. Bat kolong yul sing ipoi hakata kapor. Ni pai silade. Ngim le ai. Nyimle nang nong ipan ka jingrap ipan ni kuwi perlok ki perlok kin ong ipi yo kan om dap yengi yo kan om dap yengi bat ye piro ka bha ki lek thit no shik taki badi lek thit no shik taki badi kat ba fin lek ban shikri utrai kat ba fin ong hang tangan lek man ta utrai kat ba fin ong hang ta ka por ngan shikri man ta utrai bat ngan le man ta utrai kat hang ta ka por pat kat mut pimut ban lek ade la khang no kata ka jing khang ka lat jong ka jing isnai la khang no kata ka lat jong ka jing isnai parlok kilong dete ka daw kolong ha pio snyau ika ktin ge jong blai ha pio snyau ika khubor jong blai phim din pen ka do nut jong phi ine mge si ge nawa ha ki sni jong nawa ka ai ge bajia ha ki sni jong nawa kat bo nawa nang yalap uang ba ublai unsa pendap deka hakan deka pertai unsa wan uta uslap uba sopel sngi sopel mit ki briu kim ngai ki pen la ka do anut ki kan sting ba ki le sting ba Henry kendit ondala jiapat kendit ondala jiapat la khang no ika yingling la khang ga jing khang ondala dap ka ondala wanuslap hang takil sedang ban mare ban tit jing khang hari don lat syu ye ka jing khang la khang do belai don lat syu de ka daw kolong ba kadang don kalat pim de ban kinsting nim de ban kinsting nim de ban lasting maka jingwan ka jong try jungi ngim tip ikasngi ngim tip ikapor ki perlok pim de ban lasting ngim de ban lasting to sharai bat to duai man kasngi man kapor man kasngi man kapor kadang don kalat kadang don ka kabuyingi tungin shikriyo try namar kini ke thesuti kat bakin ong le shikri utrai kila khang kata kalat jong ka jing isnai kiwan ban tit jing khang utrain ong kumno shisha nga ong ipi ngam itu ipi pide nang no to khilet no nanga sngau shir khai perlong la dau to try jonga jong pi u Jesus Christ un kan tat yangi manopat ban pediang yangi bat shanu pat ngin like la dau kan tat yangi shanu ngin like sya kata ka jing kordit sya kata ka jing jar ke ba arsyak pila tip ye ka dujok pila tip ye kata ka jing yap ke ba ar kata ka ding ke bla thang do kendak pitip ye kata kang ta kalong omdon lat shuan pelai ye pi omdon len ti shuan pelai ye nge kalat ye ngai pi ban like ka dujok menta nang ni menta nang ni pa pinjit ya no pinjit ngin jit ye ka beneng lenengin jit ye no perlok kalat kadon ye pi kalat kadon ye nang ne laringi kwa ban poi beneng tungin jit e beneng jit nang ne tipin poi haka hima jong blai namaru blai ai keluj ye ke hima jong o ya baro ai ke hima jong o ai ngau ai pi ai ngi baro lang ke hima jong o te syong pi pediang ni am ke jing ai jong trai syong hangi ngi pediang ni am tela pilong ke bela keloi pediang ya perlok kini kalong ke kubor aku ban ya thu shepi sejisin nga ban biang nga kan tui pi ko ki perlok ki parajor baro sngau ba what can sting what new sting ye ka jingwan ka jong try jing Jesus Christ na ba ngim tip ti ka sngi bat ngim tip ka por ka jingwan ka jong kunrat jungi kendit wan ka jing perta hakan ko por siteng seniane le shai ne chi sngi ne si chi snem ne si chi tio ne si chi menik ne chi kenta ne ngim tip kendit pinyo sngo wan ka jing perta
Đây là cái đầu yang ngay pi nghiêm đây ban casting, but nghiêm đây ban lasting, nghiêm đây ban nyausting, ngi đây ban sharai, ban duai, ban ap yo try. Lanon wan bangin lek na batu syaki himaj o. Tu blen ker kui pi kine baro namanta ke buram je o. Te kuat ban duai pi baro ki perlok ki ba page ikene ka channel ki yo sngyaw ni ke kubor, kuat ban duai mta jung pi yang i baro langan ke por. Tu ini duai. Try Jisu ngawan syeme ablay be e jonga. Ngadap ke jing sngongu ime try ngadap ke jing aingu ime ablay jonga ne ke por. Kenrat be e jonga ko Jisu ngilyo sngaw ke ne ke kubor ke jome. Ai bor nga kenrat ai bor ngi Jisu be e jonga. Nginang ban job ke jing banginang ban job ke jing ele ko try. Banginang ban syarai ko try be e. Banginang ban yai duai ko pa be. Banginang ban yai im ne ke bantay ke jome. Banginang ban syekri metro. Bangin le ke mon jo me kadang don kalat yang ikut rai Jisu. Nabar ka por ikut rai ngim la ban tip la no men wan ko pa. Yo kan jia ngi siteng sen ni halo ngi long ki breu kita ki breu klam dan umpniang ko pa bi jena. Men de kan tat yang ikut rai she ngen le ko pa bi. Ya rat yang ikut rai ba kadar ko blai jena. Jisu bangin omlong ko try ki breu klam umpniang ko pa. Bangin longi lagi bangit ko try ringkat ko umpniang ko pa bi. Anda melawan ko try Jisu menyalamingi. Syagata kajing kawai syang kurim jome ko try Jisu be. Shimblay gane baro nga syangi ITM ko pa. Karkui gane ki parlok baro ki pek ko try ki biyo sngaw gane ki kubor ka menta. Shimblay gane baro nga duai nga pan gane. Karteng mo Jisu hala kartaru de. Amen. Amen. Ublen karkui pi baro na menta ko borom jung amen.